Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam dagasngi. Kakin hun Joint Action Committee of Stone Crushers Honors and Quarry Honors ringkat bakinong mi khmat jungki seng kinong train East Khas Hills but West Khas Hills hakasngi tho ding kilalit jingye kendu ya menteri rangba ka jelau Dr. Conrad ki sangma haga ying sa jongu bani kren halor ki jing e ki bami na ka jing pentrei kam ya ka Meghalaya Minor Mineral Concession Rules MMMCR. Barka Meghalaya Minor Mineral Storage and Transportation Rules 2022 hadin ki hukum bajingyo ijong ka Meghalaya High Court. Ya ka kinhun na yalam de agent star kurkalang to khot ka Joint Action Committee of Stone Crusher Honors and Quarry Honors ringkat bat umo salanda marngar uba mi khmat ye ki nong trei bat ka seng ki nong khayi nong trei bat nong kit mau kit shiap na West Khas Hills. Abakran shikilat pathai kubor hadin ka jingyalang u agent star kurkalang ulo ong ba ka jingye kendu kalong ka basaiso bar ka jingye kran kala pene jingmut halor ka jing e ki bajur ki ba ki try quarry ki try stone crusher ki nong kit mau ki nong tray bar ki wepar ki ba em da ka ni ka kam ki mat menta ulo ong ba ka kinhun kam persha e ka jingye dai ka maryang la ne ka jing tray kam ye ka an henry ki sngo ba kat kum ka rukam bala tray kam mentai ki kendon chuka MMMCR bar ka storage and transportation rules R1000 bun ki nong tray bar ki nong khayi ki ba le hong ki langat ha ki jing e ki ba khrau Kargum ka jing e thu jong u ki la pen sngo ha menteri rangba ba bun ki nong khayi kim na ashu ban pentelun ya la ki kam namar ki kendon ki la long ki ba e ban pendam nadu ka jing yo payment ka jing pen biang kot jingyaram ka jingbu mar storage bar ka jingkit jingyat pat ba ya umau long ba ka jingta kam dei tangi ki try quarry ni stone crusher nre klak ta ru ya ki hajar ngut ki nong belas ngi ki nong nya trok ki nong tray machine ki nong kit mau bat bun ki long ying ki beshan ya atli ha ka ni ka kam ban penyat ya ki yeng ka sem na kalian ka hun ka kinhun kala karpahat ya ka sarkar jila bakan bishar biang ya ki kendon juga MMMCR bar ka storage and transportation rules R1000 kanang bakin nong basuk ban pentray kam nre kendang ya jingedai ka maryang bat bante lakam ya ka jingkhayi mau be an kila banjur baka sarkar ka debanya slok bat baro kilyang ki badan benta ka ni ka kam kenthop ki try quarry ki try crusher ki nong ket mau ki seng nong tray bat ki pat ba shnong shaban shim kanu kanu karai ka bakta e ka kamai ka ji jong ki pat ba kinong mi khmat kila pen pawru baka kam ti mau baka kam khayi mau kalong ka we na ki benta ki ba ai kam ai jam ye bon hajar ngut ki briu ha Meghalaya kum tala da omla ban pen bet kloi ye kini ki jing e kan kata om tangi kinong khayi henry kan kata ru ye ka yo ka kot bat ka roi ka par jong ka jelahi barok ka we karkum ka jing e thu jong menteri rangba ula ngap bha ye ki jing e baki pen pau bat ula pen shai baka sarkar ka tip ye kini ki jing e ki bala ki pat ba ki la mat Kile thuru baka sarkar kala thau ka special committee ban bisharnia ya baro ki benta jong ka MMMCR baka storage and transportation rules ban ya kren ki pat ba mar ki benta ki bede bar hadin kata ban ai jing ya rap ban penbet ki kendon na da don kam ka kin hun kala pen pau ka jing kermen baka sarkar kan shimi ka rai ka ba yaham ka ba bot ki hukum jong ka Meghalaya High Court henry ha ka ju ka por kan ya daru ya ka jing yo kamai ka ji jong ki hajar ngun ki nong tray bar kinong khayi ki bashanya ka kamti bar khayi mau haga bakut kila kentu ka sarkar bakan penstat ka jing bishar baka jing yashong jing ekran bar baro ki benta ba dei khnang ba onna ban penbet no e ni kaman ka balawan ra jing khuslai ki nong khayi bar ki nong tray habon ki district jong ka jilla yaki di mau ti siam pi balai ka po yangi bani kendu yo siam kadai ka bangi ne phaidin kadai kadon ga jing yaki pajba halor ka jing jinjar jong kini ki small time miners pe jabangi kran ya kata ka ya ka jing yaki jongi kamdei na banta gitu gi ba ki large scale mining ki batrai da ki machine ki batrai ban khayi shabari hanrai ka dei be thek tang ya gitu ki nong trai parmau parsiam ki bati da kikti ki bapunun kam nam ta ki jindon kam ki jong ki hi ha ki jaka ban snaying snasem yaladi yala jong te nakali majungi hadin ka tu por bagadon gajing e gajing e ka ba lawan mi na ki anyok sarkar la don gajing ki usna marjar pusau hadin ajar pusau hadin gajing ki jong pat ba la jit yangi ni yang ni mdei bangi wan hi kung kinolam he la jit yangi na ki district ba fer ban represent na banta gajing e jong ki tu ki small time miner kamut da ki tu ki nong trai mau trai siap ki ba shusho da ki kti tibati da ki kti kamut ki small time miner ila banong te hadin ka tu la form a committee bat la kan thup lang yangi bat ki MLA saungut bat nang ta la long chairman ya ta committee dai deputy
chief minister sebab person tengsa hadin bala form to committee la syong arsin ki jingala bat hadin ka arsin jingalang kum boong iba agent star kun kalang ha ubnai January ho arjar pusau la don ka jipenkut ya kata ka committee jungi ban sina ya kani kani bala to angni ka reviewing the provision of Meghalaya minor mineral concession rules arga country to facilitate grant of permit expeditiously for extraction of minor mineral through traditional means. Te yakani la depsna kamut ngilapha yakani syaka sorka. Su lapha ai sorka. Te kata kamut kalong final la kata committee. Tena kali yang jungi ngibudin halor gani kan. Hadin bala budin yakani nginai budin ngimsong klikti amada ngimsong klikti ki paiba ki kelingi filale ayu. Syai gatu gaji ki ka jungi. Bada mi kumno. Te hadin nakali yang jungi ngila budin yakani tingna budin si budin yakani. Te finally nakali yang jong CM kamut ba ngiyo ya kajibab mentah. Syai kala poi gani karul. Kalong kumno. Te hadin me yeshong bat CM ne bla khwat yangi kalong ba ujubab ken. Bahkan ne ka an ka bala shna lang damangi kum ka committee kidang don ken kita ki bahaban penbek. Ke bala pha yung isa ka siti sa Delhi. Te na Delhi kamut kila kedau ya ki katu kat ni ki an kamut ba kimla ban pelat ya kani yangi kita ki traditional miner ban ti mau ti siap katun kani kabangidon kamel di kan te kamut ba idon kam ban penbet ila yatu yangi bala yo ka city la yo ka feedback nice tai te nakali ang jongi mene kamut balai ngi wan hang ni ngikit kali ya kani nomar ba ngimkwa ba kita ki jingi ki pat ba kita ki jingi lam jongi pat ba kin suleno nakapor sa kapor ngikwa ban budin bet ba lada kalong ru ngikwa ban syai bram kamlong lada long ru kamut nginyo ban jubab sa ki pat ba barok kwat kinom thrice new lening ngila ban ong ba kinom ong ngi bengalam bakla kono kan syai supai ba andra ngi yo ka kubor ka baso tenat mentai syai na usiam mong ngin hab ya syong biang ban penbek ya kita kirul ki badang duna ki bala kedau nang tai na po ministry jong ka environment clearance kamut ba nakali jong i ong ba ngine syong shwa ka araja kasan Tingingat kajing tray storm lang jong barok hoit kajing Aisha so independence mo so independence kasan tarik so independence di tingingat kajing Aisha storm lang barok hoit kajing tray storm lang dagini kinong mikmat lagi desik ba pero tingingat ba nang lesong ya kata ngingat bangin sayo kan banti mau kerpang na menta jongi ki ba penun kam ki mau ready ndai ba kani kajing yaki jongi kam dai na menta gitu ki light scale minor mo kamdai nam taka jongki lela don garul itu ke kai se barjala lani ke kai sha bari kala don la garul yaki kare kani kalau ngia kun betang nam ta itu di small miner ila ban ai ban ong kita ki traditional mining ke bangin ti iki mau ki siap na ka bentaka jingdon kam yaladi ndai bangin kai sha ba kata ka dei ka kajing bersama mo atau ila ban ong ba gadon ka status kumbakal mata banakalian juga central command ru kadang don je ki menta ka badang kwa susu ya ka jing pensyai lene ke jing penbek ha bari bakan ke proposal ka balabu nakalian juga state command ringkat ke ji stu jemut bat ni kum kinu yalam jong ka JSC bat kinong tray ya kam ti mau ti siap ka ba ya matahi om pala ban ai ya kono ka karai ke bakado depan bandakalian nang tayru gedang don kam susu ya ka clarification kana bikin la ban pek lada kaya hap di kam ya hap makan kam de highlight itu menta ba nakaliang mentan bat siam ringkat ki usa bawa na po first panmen bala ya mujur ban kanang ban yo ban tai ban ya bah on sabuk yang sak wagi meeting haswa ka independence bangin poisa kata ka menta ban kani kecing kedua kita kalau sabar jong kata special committee ne ka sulong kum ngimla ban syai kan kacing kedua badang segi kampai sabar jong committee kadang sahi ka benta namar ba ki kendon borok ngi yajkot komite kendon jungka reviewing committee ka bayong ha badai berkat triple MCR demut borok ki kendon gijinik gijanat ngideng yaj betkat kom kelenti ka ba misim na ka rai ka final decision ka bangsim ha ka meeting ka bolong ha ka arpo tarik jong u January kat hajar pusat temut ngi discuss baik kat kum ki kendon bali sim ha to bat mentak sengiru ka discussion kadai ha kata kapetahi marba kabala itu officially dak sorkar ban wat ye kila kelti ban simplify ye kene rules kadai leng ba ketua komiti te kemud ba kadai part and parcel cokoto hi ke komiti kaba ban poi badai syak menta ka khado ban warang anos non dikecing ya baik hakilang ki menta boro nakaliak sorkar ki bodjo ka an ban kum cuki nong tre yung meeting makadu ko adon du aku tre kum bakal menta ya ka relaxation
Keempat poin siya kabanta ka bakado namar ba kum ong maneng yang dan hap deng jing ya penbet mar bakane kamdei maka ka environmental act ka hap ha ka central act kamdei tang chung state tumut kano ka relaxation ka simplification lenek exemption kapadon kam nakaleng chung state ni hap ban yo lang ya ka jemujur bat ka jing ya pai kmi lang ban lum yatung kho bat ka central act chung ka sorkar India kata kita kemudian matahi ngi pala ban ong ai ru em ha badai bakata ka kanu ka kabanta ka ba ya dai bakata bat exam lenek ni katai nomor bang dan hap dek chung kecing pun kare kata kita to kaya next step juga JC ka next step chung JC kadai ke bangin up ya kata meeting ke mana kalian permen kalau ong mantan lang wajib minister ringkat ke usaha gitu lang bangin syong biang haka syua chung independence day lari kat kalai tadi kalian kan resmi ke ba kini pembaik lang ke meeting sebaro nak kalian chung sokar ini discuss hak kata bat harin kata yang saya baik pada kai pada mana bah tapi apa nak ni kecil kendu Pekicing ya keren matasi kalong ka ba sultanat ban nilaya tai baha ke bobon ke mata te ka keren hi kadai nakakam ka ba la sateng ka ba nakaliang juga sorkar kalapas yang banwara ya kita ki kendon ki ban kampun sup ban kampun ha namata kecing biang lang chung kinong trei haki kampi mau ti siap ban kemjuru namata kabakat kum kelempi chung ka an kasya kabandung kata ya kono kabanta te namar ba kani ka banta kampat poy siya kabokon marka meeting ka bakhado kadai mensyua hak arpau tarik jong panai Januari acara urusan te hadin kedu kaladan nakaliang jong kecing ya penbaik lang ka state government but ka central government leng ba ka forest department but leng ba chief minister concerned minister ba ya ka forest department but ka ministry jong ka forest environment climate change te mentaru ngidang ya syong biang ngide penpek biang ngidang reviews ya ki katuk ne teliki kendon ki badang hap ban penbah syu na kabanta ba ngin poi sya kata kabanta ka ba katkum ka an chong ka principal act bang ong ka Mines and Minerals Regulation Act 1957 bat kepala amen hadin jokata bat kum curu katkum ka triple MCR kami ong kami Meghalaya Mine and Minerals concession rules arjar khandriu dia mentah ka jinge keren kadang sahai tai mentah syua te yang mata ngi pala ben ai ya kono ka rai ke bakhado tenre ka handai nakaliang jong sarkar ki la simhi ya kata ka jinge suthu bakat kum kecinon kam jong pai ba hak yang lang salang bat kum curu nakaliang jong pai ba kinong trei ya kane ka kamuru ki suthu hi ba kajing tray kamdei hi ban kata yono ru di kemud ya matahi kemud ya kata ka benta ka bakhado pala ban poi pala ban ai mar bakar kadon hapedeng curi cingi discuss ka ba hakini kita yo ke masawan kan sadan biang sakwi ki meeting hanang ba nagaliang jong sarkar leng bau chief minister bat ka sarkar hi borok koi kan la ban sim man saindur hakatar kombadai ba nginyo padai ya kata ka jing micur lang ka ba onum dan kono kecing persya katkum kelenti jong ka an kum mangapatai mana ka MMDR Act 1957 lene katkum ka triple MCR arja khandriu jong ka jalan Meghalaya kejuni katahi kedega mi na kecing keren mentaksi temar ba kecil Nado kalau saya review meeting ni kabang iyo kabang la keren nak ni kerong ba mentan ka April Januari acal apsan tumut kapur kelaya kumba siam sipawna te hadu mentawat nak kalian tungi kinang yalam jong kani ka sondro ngim syai kalau ka status jong kani ka kam te ngiru ngisa ko namal ba ka kot kasla na kata ka reviewing committee kala fa chiao chi minister but andang ilai kundo mentan nak kalian chin sta la cuba ba ikan ni ka kecinon kam la fa ka ministry jong forest but ngisu thu ba imat kalawan phai kempat priang ya kata ka proposal bala fa na ka state government but yong ba mentan hidang ni tip ya kata mo te ni slow tenat hi ka cing keren mentat but kani ka kampat long kampat la ban pendapura tebon ni hab kumbalai kan ni kerang ma ni hab ban kundu biang ai kini kinjak sengi te ni sudon ban ong nama nga na kanyang cengang sudon ban kentu pat ya ki pai ba congi ki betrei ki palmau pasiap ba makiru kimdei ban toya salang ban ni ngim sange ni don lang ni tulhi ni tenru i kani kam
ba kipai ba bateri kini kamru kimdei ban tharai yangi kumno nia trei sitom ba yo bo bun sin na bun kecing khon kalong ba bun sin ka kam ka cha halanti bun sa kno i kinong ilam ten rei ngi tingim shong klikti ni bodien ni kanai kam te ya sha i pai ba bateri ni kam te kum ba su thu kecing kren mentat sakhin ya sngi yo kundu na rai na ka wei kecing kundu ka wei ngila ban kam yo ya ka jawab ka kam dong positif thì tăng ít nghe cái tu năm ta chụp bảy bạ chừng nghĩ và cái gì sao làm biết chứ kada kaji jong kani ka kam ti mau ti siap ibu tangani ka wei ka thong hangi ka ni ya persang menta bangi ko aman pensange no ya kini kijing jia gula jia na do ki nei tangani sarkar ba menta mar balai kam dei ta kijing badon tangani sarkar ba menta kani la don kijing na ki sarkar ki ba na do men suaro ba balai ngi ko aman pensange no ya kijing ba kini kinong ti mau kinong sok mau bebeli endala wanu forest lawanu pulit la i bariam stem kamut ihap shu ya mare banya pet saklau tenda la pet nda la pet kitu gi nong trei jong kitu ka forest i pulit forest ni ki police jong ka jala kamut semi se sho mau biang temut la shu ya petri la shu ya pet rumah tengi ko kat ka bala ka bayai kamut nakaliang jong kini kino elam jong i mentang hidup di sania ngira don kata ka thong mangila bu kolong ba ngi ko ban penkut no ya kani tela da kadai mental ani nang simpor salanu lanuru kamut ba ngi nakaliang jong i ko no ya kani ka jing penkut ya kani ka jing suyati ka ba ono ba sya penmi tak tinti tu syok tu ya kamut ta longkum kinong tu bangi penon kam ya umau lojong kani usia bajong kata kadai ka thong ka ba nakaliang jong ibu tengim tip kanu tela da kadai sakanusin mene syong ru ngine syong ada dei sakanusin mene ki ru ngine ki tamaya kani ngiele sto menta hang arta ka jongi ka balai bangin penkut no ya kani ka jing ya pet thong ka jing ya be thong hapadeng kinong syok yo mau lojong ti usia bajong bat ka ginong trai sarkar kata ka thong ka bangi bu